ki umje balakin show ki kela mau Lynti. Ka jing pendon kam hok ya ki jing angnot bat jing thumu ba bha bat baler kam ka penhun ya ka min sim na mar tang ki bayai wat bat yai ne ha ki jing per shang jong ki yo ban khet ya uso bat ban sam lem sha ki wei kan ni ka dei ka jing a tho khana shaphang ka jing im jing ya Lynti bat jing no senyang jung isamla Reaia Phira iba hakerta ka badang khenna ila sengya ka skul la jong bala ai kerteng ka Waddling classroom ka badai ka skul jong ki khulum om tangkum ka Nong seng henrei isamla Reaia I deiru I nong hikai ha ka ni ka skul bala khot I ke I da ki khna I Miss Waddle. Kublai phi baro ki paralog bat ki nong pet ya ka ni ka program balawan rashi phi da ka didi Meghalaya bala ai kerteng ka rimpe bat hang ni ngi ya kren ya ka Jingiat Lynti bat jingno sanyang jong ki riu ken thai ka jilla ka jongi bat ha ka ni ka killa ni don bat ngi ya I Miss Reaia Phira I badai I nong seng bat I nong penya ya ka ni ka Waddling classroom ka badai ka school jong ki khulung te bantip khambnya halor ka jingno senyang ka jong I ale ngin ya kren bat I minta kublai phi Miss Reaia kumba ki shit khot iet mo ki khna ki khulung jong phi ya phi Miss Waddle te kindiat phila ban ya tho shaphang ka jong phi nga kerteng I Reaia Phira kuma phila ong bat ki khna ki ju khot iet nga I Miss Waddles tining kong akwa ban batai phi shaphang ka Jingiat Lynti kumba ka wala mengi hakani ka pot minta mo tining kong do la sengye kani ka Waddling classroom house them arhajar arphu ar hakatu ka por ngadang shumi na kawe ka school banga hikai ti nga perkhat haladi ba nga kwa ban le no ka jong la jong banga shkwa ban explore bhamo ki rukom hikai ba ki khna ti ngasdang sho hayeng ken ti namar to kapor ngadang officiate sa hawi pat ka school hani has shalong hi ti ngale de ki after school programs ya ki khna ti kini ki after school programs ki ya lai bnai mo ti kawi ka batch ka ya lai bnai kawi ka batch ka ya lai bnai ti hakita ki batches ngi le kato kanin kong ka batch ka banin kong ngi le ya ka experiential learning mo ti kata ka experiential learning ngi hikai ki khna kumno bakin so tho geladi kumno kinang ban learn naladi ti we introduce different experiences kenya kini ki after school program ki shit dong ki khna ki ba na do license ha do prasnam ho ki earlier be ken mo menta according to ka new education policy jong India ro ka ki khna ki ba early years ki hado prasnam karata de ti pobre ki wani kini after school programs ro ki ya na benta 2 batches mo ti ka long na do June hado December dem nang tu ngala hi ka pada sa ka school ti ka hap shim break no how news tembal adem ti how news tembal thamai pada ajar aprosau nga yo jing thmu bat ka jing angnot ban sedang no ka jong na jong hi ti nga sedang no ka ni Waddling classroom ban ni sedang no ka preschool ka jong hi ti menta di gustam banin kong bangi sedang ka ni ka preschool jong hi kalong ke aka ka basngau tanan ba ibot ya ka nuksa ukpa kum unong hikai bat hangni ka pen I ya ka Jingiait jing shania ka jing buram ya la ujong ukpa tik ka ba penlong pada ya phi ba pin sedang ya ka ni ka school bat na benta ki khulung mo ka ba penlong ya phi ti nanduk men chwa bang dang rit hi ngala jukwa ban long hikai ipa jonga ru iding no hikai isi hikai hasinot college ti nanduk bi ba I wan tre kum to ba I comment bit mo le wan phai shi ying ru to ni ta kam ka ba I standard phamo ba I comment bit pe I ru kum ta ti no dang rit ru la don hi kata ka jing kwa ken ka jing thrang ban long hikai dala he ti ki khna rit ki ba sa lang ki ha compound jangi ru to ki shi wan lang shaying pen nga kum no hikai ki pin hikai lang ki ha school haying jangi kum to pen kala classroom da ki tiar ban haying hi kum to hoi ti nanduk to ka poru haduk ba he kum to ngadon sa te jing thmu bangan salong na hikai la he of course ha ki por badan ha school ti la so thu ba ki bon kita ki careers bi la ban board mo ki jing long pilot ki jing long astronaut ti la so kwa kita ru tang ba ha bakut da poi kli mano pi kwa lo la he ngong be kwa lo no hikai ho ti dang la astang ki jing puli jonga ti ya ka bachelor jonga ngale na admins ha ka English literature nang das ka masters in English pa ngale na ka English and Foreign Languages University na Hyderabad but hadin ka tungal es ka B.Ed nang ni hina PGT College of Teacher Education PGT but then dala adep ka PGT nga sedang ya ban hikai hi my first job
Tika kam baningkong mga tre kum nong hikai ka di BDW International School hadin ka to ngapoi shipor hasin admins hang tu pada ha Shillong Public School but halo reto mencim stem ti how new stem pada ngasa don no hang ni ken ti ngak remen bakan nai long bit kum taken hoi bakan yat bit chakman hoi ti ke ai pada ka ya da compare mo da New York kani ka school kani ka play school ka jongpi compare pada ya kiwe ki ada play school ya kiwe ki school jongki khlung kum ni ken ti ai pada ka jingi pher ba ka don hang ni school jongpi ngam kwa e ban ong ba ka jinge pher kalong ka ba kraw tam hado kata ru namar ka jinge changa ka de ba na benta ki khan arin benda ki khan school baro hi kam di ban don ka school ka ba bhalan ni ka school bas niyo ka school ka di ka school baro ki school di ban kum jo de ti ka approach bangi ya ling ba menta pa de ha ka ni ka school ka de ba ki khana ki wan na yeng ki wan bang hayeng pa de kalong kum ka second home jong ki ha school ru namar ba long nai pen ngo ke ni ki be ki long jingai na yeng hoi ba jingai na yeng hoi ka de ka taru ka de ka daw bangi khambo uniform ki khanna ru namar ki bon ki activities but ki play activities bangi le ahni school ki si jabo jain kloi ba ki khanna ru hoi kum ba ki long hayeng hi kum to hi ti ni kwa ban stress ya kata kin ba kani ka jinglong to ki khanna em ba ki long kum ba ki long ha school bat ka ba ki long hayeng kam ni ban pher do kata kin ba kin long kum to tang ba ki don hayeng ba kin long kum ni tang ba don ha school kadi ban long kum jo namar ka jing im jong ki kem la ban separate em ka jing im high school ba jing im hayeng hoi namar ka rukam ba ki le hayeng kan pau high school ka rukam ki le high school kan pau ba hayeng hoi rukum jo hi hoi ka de ti ka ya jan ba ka ni ka jing de ka school bat ka ye tingi focus ba ya kata kin ti ka we de bangi focus ba hang ni high school ba ngi le ya ka learning through play ti bon ki learning experiences jong ki khana kam de ba ki da shong da thok kot ka de mostly through play ken ti namar ba ngi focus ba ya kani ki play activities through namar ba kani ka jingle akai em hangi ki ba he ngi so ba ki le akai khana ka shdai tang ba kin chu min len kum to hendre ka jingle akai ju ki khana em ka don so much power in it ma namar ba lingba ka jingle akai jong ki parama ki ya so thu kumno ban manage ki feelings jong ki emotions jong ki so tho kumno ban solve ki problems ki don happening jong ki hikai la de kumno ban kli ken ka e kata she kata bale ka long kum ni kumno kan long kum ni kini baro ki la ban ulong ling ba ka jing la ka ju ki ba ki pat ki khanna kum kan nong hikai ka bala pendap ya ka MA English B.Ed in PGT ila pasru ya ka diploma na ka University of Helsinki, Finland, haka course Playful Science Education ka bamod ECE, Early Childhood Education ka bayaday, bat kumno ban beso bat pinskem ya ka nongrim jong ki khlung bat khenna rin. Kuma fila ong mo mentan ba ve fidap na po University of Finland te ke eka jinge pher pade haka tu ka university but shani pade ka education ba shani pade Kado ka diploma of early childhood education mangadam kadina ka University of Helsinki na Finland. Mo di kani ka diploma de ka pher haka to ka ni kirukam. Ti ka jing kai bangi yo na nang tina Finland ka pher bar ka jing kai bangi yo shania hakini kirukam mangan bataya phi mo. Ti nang tina Finland ki focus bha ya ka play pedagogy. Kata ka learning through play ko mangi hangni. Okay. Sakaway pa de kadiba ki stress pa haka partnership ka jinga de chong ki kmi ki pa bat ki nong hikai ba bat ki penya ya ka school de haka ta ka liang kamut ba kamde ba ke eki ber ki khana ki le ki nom to bi eki mi ka pa shiyeng makiru ken tip makiru ki long involve langkin ti ka experience chong ki rup ki long involve bat ki jimpuli jong ki khana ru ka long direct ba kamde ba kin chupen tip shiyeng kala kut hang to kin don ki bun sien ba ki parents ru ki habanwan cha school bikin yo iki khana ki learn kumno kharang ba makiru hayeng ki laban duplicate ya ka hayeng pa de namar ba bun sin ni ju aso ba kum high school group la ya ling bam ta stem ni aso ba ki parents ki ong ba ni imtre temis ban le kani hayeng ong ba ngan le bi high school ti kadang ya ki benai pa de ni la dang pin klan ya kata ka jinga de ba ni ba ki mi pa ti kira kham sukin ba ki khana kin so thu ba o kani ngala ba ne high school ru hayeng ru kanum ktai e yang adang ale kum ta ma
sakawai rupat bangi yo jingkai naki kadi ba amde tangka parent teacher partnership kumjo ya ka involvement jongka community ru mo tu ka jinga de jongi kumangiru iya kani ka school jongi idi happening i neighborhood mo wong tik mangiru ile ban punya de kin neighbors jongi ki kana school ru ki ya kren ya ki hoi kadi kumta ti hakata ka liang ti ka ai jing mentoi shibun kum yang aba penyak ya ka school ma ban so thu hakanu ka liang ni la ban pen bha shu ka jing hikai bangi ai khna len namar ba ka jing hikai menta ngi yo i mdei tang hani hajala jongi habar oi ka india ba hi ka bun ka focus haka academics mo haka reading but writing pada ngi bun sing ngi klat ba wala ki khna ki dang ka tu kas nem de ka development jongki ka brain development jongki kampat ya hab bakin ya le ya ka reading but writing ho te ko mangi ru min chota ki dang rit fikan mau de ka nu ni jings ko so thade ban tho ban puli na mangi dang ret than tu ka por ka ban le kai ho kampat long ready kin ka brain jongi na benda kita mdi tang ka brain jongi ru kini ki development jongi haki ti jongi ru mar ban tho mdi bagi dan kam tang kan ni shadu chani hadu ka kom shong jongi ru ban enabling ban la ban tho ka kata lut baro ti takadaw ka din ka jing hikai bengi ai hang ni ru ngi focus mdei tang ya ka academics ning kong na lu pas tang usnem kum pas teng usnem ngi focus ya ka socio emotional learning kani ka socio emotional learning de kaya rap bengi bangin pin klan ya ka left brain jong ka development jong ki khna namar kani ka jabing jong ide ka don ka left brain but ka right brain tingi laban ong no ba kani ka right brain jongi ka long responsible ya ka ya kitu ki jing kai jongi ki reading ki writing ki math se ka left brain pade ka long responsible ya kitu ken ba kum ngi so thu ki jing much par khat jongi kum ngi so thu ya ki jing so jongi ki feeling jongi mo ki bon ki jing so mo ka tin jongi ru jing so e ki jing so dom ki bon ja de ha tingi focus ba ka ni ka social emotional learning ka ba ya de ba ka left brain development mo ti ya kan ne ya ki khna ngi hi kai ba kin so thu ya ki jing so jongi kum ba kum tampan penchaya phi mo ki bon kini ki jing so bangi so de ngi so ting ngi ong ba ni ngala bitar ngala kyu shakli jing bitar jongi de di kini ki jing so baro de ngi so be haka no ko de met haka met jongi ken de dangi ier ngi so haka po dangi tieng ngi so haka po ani ha shadem ting dangi dom ngi so hakli tiki hikai ki khna ki taru ken kum ek ki ngong ye kini ki feelings ki jonki du ken markan ken so thu be haka met ka phat ka jonki ti namar ba lada ki la so thu kum no ban manage kini ki feelings ki emotions jonki ki kham comment ki khna ba lada ki kham comment ki kham long more open ba ki kham long welcome ban learn new things ba de Kumban shukliye fi mo ban long kum inong hikai la ni inong penyat mo jongki jongkani ka school na benta jongki khlung ti kamlong ka ba sup da mar ba kuman jong habdan kita ki qualities ru ban long no hikai la ni nong penyat mo jongki khlung na mar ba habdan ka bor kata ka sap ka ban long yai sha ka ben sim long skoret long ban ya day ban ya kren bat ki long ban pen bet ye ki ken ti kum no fia le pre bat kita ki okay kumba penyat ya ka school te namar ngadon experience mentala saus temne kum no hikai te kumba penyat ya ka school pade ka pher bak la bak ka experience ken hakata kan liang long kham tam ba de bet ki khlung ken hoi kham tam ki khlung bat kham tam shu bat ki parents hoi namar ba ki khlung de kila don high school bat ngi tingila school thok mun ban penyat ya ka sngi de kumba kan ya ha bat ka learning ka jongki ka learning journey jongki hendre ka rukom yat bat ki pade bat pokidon ha yeng bat mi pa pade kala ban pher ti of course ka bon pha communication happening jongi bat ki mi pa ban pen so thu ba ki khna ki le ka ni menta ti practice ka ni ka skill ha yeng hoi nama da kam don lang ka tu ha yeng ru de ki khna ru kin so bet ba kani nganang tang has ko ni la biang don kam ban le sho ka ni hoi tamba kata kadi ka jing ko dor jong ka early childhood education ba ki ek ba khana ki learn ha school em kadi ka ba hikaya ki kumno ba kin im ka jing im jo ki man ka si hado pakin da he da sanro hoi tekum ki qualities pe kum bangin di bandon kum kino hikai ru hoi ka we talent ka passion ru ban hikai ki khna ron patience khamtam compassion ru ka long endless ka list mo ka qualities ban nong long habdan da ka sap ken hoi ban da ka sap hoi ti pade tang ba ka don ru pade ba
ka degree mo kat no ka sap ngidon ka pher iwe ni iwe te tang ba iwe I khambon sap iwe ru kata ru mano hi ban laban ong ya kata de ngi haban kan ma ba ngi la ban learn dala diru kumba ngi kai ki khna ban learn ngi la ban learn ka quality ka ba kong santam bangi di ban don kum kino hikai ka di bangin nong reflective ni ban nong reflective kamut ba suppose kala akut kasi mentamo i shong I perkat ke iba yat bah menta kasi ke iba kan dalong bah hanu ngala ban improve hanu ngala ban ban encourage ya ke kiwi pat kino hikai kum no ban ben bah shu kum ta ken ti ban nong reflective phi perkat bhai la di phi puson bhai ke jing perchang jong phi pikran kum no gi khana mne ni kum no mne ngala kum so dom pling as ko dom ye I hakanu ko kam ngala ban kren banum pen dom shu ye I mo kum ta tingi ha ban so thu ba ha ba kut kasi ngirung I de tang hibriu de in bakla hi hang ni hang tai tang ba ka shong hangi ken kum no ngi ya chakmat na kata ka bangi learn na kita ki mistake chungi ma kum no ngi ya chakmat nang ta pa de Ipada segini ka school ri ka long ka ba isat bi klein ka ba oski ka ba long ka environment ka ba khon te hang ta te rokat ka wei ro ba ai no hikai song thu ya ka jing don kam ju ki pi ki pa ba ka jing don kam ju ki khna ar ka ta gra ya so san ya ban wan phai hang ne ken te man shwa por ba impal school nama ide idon maroi te hiya ide maroi khulum so idang long khulung dang long impat nang man interact bat ki khulung dai I bi ki we long ai da in teng na ni insulit be ye ki am kum to te dala asdang pat kum ni banwan ni la ya khnu ki para khna ek do ila nang te ban ya interact bat ki ban ya kren ban ya khana ban ya le kai ila asdang bon ka dikata hai gai ka ba bon do ka change ka dikata hai ba I ka jinga pher ba ita I khamla ban penya debet ki we khana kan pet ba don I miss say best pa namar ba ila ban pet ki we we khana kum tum dir ba shlong bet barok khat bet one stick kum to balong ki school kan atat kidang duna kidang yo abha ban ai attention ami we kum to te ki biang bha ai te o kat kum ka experience di ka la khamlong pher bha numar ba rukom hikai jongi hangni ka long compare ban ki we ki schools ni om ta ken hangni pat long like for the play group numar nga kham pet bhai ki play group and all te ngim concentrate ye ka you can ye ka writings jong ki alphabets let's say a b c d ring concentrate kham bun ya ka socio ka emotional aspect jong ki ken haka jingiai jong ra Miss Waddles te la de like di parlok jong ra hi te de long de belong educator belong compare long kham ya jimo jiperkhat I belong but cool calm kum tu belong but for the kids in le bet kat bala te long with kids te long messy and only le experiments le ki they long but it's okay let him to for the kids it's okay de ban hikai te de ki bam kum tu ti kita ki small steps ki belong improve ya ka life jong ki te Di ke ai pede ka ba PUE ha dien 5 years ke ai ka ba fin le pede okay ngalaban ong ba ki bon ki jing ang note mo ki ba ngat hu ban pen wan dor lemba kan ni ka waddling classroom kawin na ki coba tay kan dia defi mo kawin na ki kalong ba hagi ni ki san stem ki ban wan na kermen ba ki la khambon ki nong hikai bat kum juru ki bat ki khana ki ban wan ni ha school jongi te umde ba ngin focus tang hara ta ka jing mon jong ki khana bi no hikai ka ba kham kong san chu shu ekata ka de ba kala air jong ka jing suk ka jing eat ka jing kemen ka jing so thu lem ka nyai be ling ba ki ni ki khadop school jong hi ken but halor ka taru ka ba kham kong san chu shu ka de ba ngakarmen ba kini ki jing persang jong hi ngile ha school
kan por shiki bi pat ki school mde ta chaki no hikai kum juru ki nong penyat mo ki nong yalam jong ka education system ka jongi ba kum no ngi la ban yasno tilang ban pen bha shu ya ka jing hikai jongi ki khana red khanang ba kani ka experience ba ki yo ha ka early childhood ka jongki kan nong ka ba sei so ka bala ban te bha ya ka lawe ka jongki Ti hakabaya day bat ka admission bereken ban shimi ki khana ti kumnu fi jule ki bat ki khana ki kham ki dan bon ki batang na shane ne ki na we jakaro ningkong por bas dang ya kan ni ka school ngamot dor ba kin man ki khana tang na shini shajan hi mo ni ki dong hajan tang ba la long kum no kum ki jingger khu ba uble hi mo ki khana ki wan na do na mau prem na mau lai ru ki wan ken hani ha school tingam la ban ong ba oni ustam ban man ru ki tang ki di ba sa hajan ru la ban wan na keleng ka jalla jangi ha ki parents ki ba kwa ban ma admission se ki khana e khon jong ki wan cha school tingi ya kren ha school ya kren jo ka to ka ni he pangi khon ki jong ki tingi I first come first serve basis bet ka admissions ken ti ka kor dor bha ka ni ka por early childhood jongki ti ki experiences ba ro ba ki khana ki akini ki por ro em ka shong hangi ni aye ki ba kumno ka quality ka ba kumno ki ta ki experiences ken nalor kini ki activities ki ba shit penle ha po school ti ki don em ki events pare ba phishit yala mi ki khlung shabab hoi kidon ki events pangela mi ki khana shabar kum hagashi snem ni yelet kai kum bat ki khana kum balai sien e kum to mo ti ka shong she ini alam ya kiru namar ka hab ya hab bat ka learning baki le ha school ha ka to ka por ti kala aban de ka visit ka post office kala aban cha visit cha zoo ti ka shong ken kini mo ti halor kataru nalor kitaru ngidonru ya ki pat ki events da benta ki khana ki bamman school hangni ki ba wadan ki balik school ha keleng pada ka social long pada ti ki wan ni kini ki khana ki wan na benta ki seasonal camps kum ki winter camp ki autumn camp ki summer camp ki wan ru ya ki waddling saturdays kini ki waddling saturdays ki saturday programs ki bangai penlong south sian shibnai mo haka shibnai ni long south sian nang lor kataru ni danru ya ki learning boot camps kini ki learning boot camps pade ki tu ki ju ki banga jule men shop orang stang ning kong ki after school programs bon sian ni ju mix ki age group na marba ni klet ba ki khana ki kham learn chu iwe banyan nangiru mo tingi shi mix ba ki kum taru kum ha school ru ni shi mix ki astam ki balai sam ru ni shi mix man ka pot nalor ki taru ni ju participate hakini ki events ki ba shabaru kum yakini ki carnivals ki badan hasor jongi hi ti kum mentaru ni dang shudap yakani ka Christmas fair ka badan ha heritage club ti habangi shi menta yakini ki events te hangni ha shalong ki ni shi shongbet haki kids play area ken tingi shi shim in charge ki token ya ki khlung be ki khlung bet ha ya ka kirtang jong ka school the waddling classroom day ka jing shem jong lingba ka jing kendo ka ba in sabatai porbang he kai ha BDW de tinga he kai ki khana ki ba class 1 ti ha ka tu ka por ngidang kan chapang ki marat ken mo ki marat ba ki sim ko pher ki bangi shem hangni ha ka hari jongi ma ti mde ta hari jongi long keleng satlap ka perthe ka ba ki sim interest ki khana kum to ti ha ka wi ka sien nga kali ki ki khana ha ba kut ka lesson kum to nga kali show ya ki which animal do reminds them of themselves mo ti den ba ong ba oh I'm like a tiger because I'm very strong I'm like a lion because I'm fearless ki batai kumta ti nga kli se la dia ken ti ong da pipet yang when you look at me which animal do I remind you of ma ki as kam ta ki na maro ki de puson ti kana mo ita ti I ong ken san de vi kana oh miss you're like a penguin ti ki kak maro ki kana ato ka por ti gong why do I remind you of a penguin you walk like a penguin oh yes miss walks like this kile pen bot lang kom ta ken tin ru to ka por isa kut bi bat nga ken ita I jing ong jing ta ki khana ti dang ka perkat bha kum non ai kateng mo ita dang asing school la jong ai kateng I la poi perkat lo panando tu support hi tinga kan mau ita kateng ken namar ki penguins da ki yat ka kom yat jong ki ong waddle ken bakim scam ha de ki waddle long fi khana rit hi am ki waddle kim pat scam ha banda yat ti kawan kom ta ken kata waddling classroom ti ka wanduru in the sense ba
da ong waddling day kamut ba kam day tangi ki khanaru ingi gi no hikai ru bangi don bat ki number ba hooi ngi hila ban hikai ki kumni menta day tang ba kadang yat kapor kadang bon ka research kadang bon ki teaching methods ki bidang mi day te mangi ru idang waddle lang bat ki kin mai ru idang learn atat kumnu ban hikai ki mangi ru kidang learn iki jing hikai nangi pa dia ke Miss Reaia de kibun ki Jingiait rumo an ong da long ban long tai nong penya inong seng jong ka school rumo de ki kita ki Jingiait ba phe kendu pada ken bat ki khana bat ki me jong ki me pa jong ki khana bat haka jing penya ke jong phi nga trai ka Jingiait ka bangi kendu khari mo ka long ba ka shem jingjen jar hi ban pen so tho ya ki kimi ki pa ba balingi hikai kani ka rukom bang hikai mangi menta mangi le shoy ka social emotional learning bar ka academic learning ka sabut hadien pa dia ma kata nga so thu ne ekiwan ki kimi ka paru ma na manado bakidang rit maki ru da heru maki ru ki shahi kai kum to dei ti kum mangi ru shu ong ba mangi padangi la hap ka generation ka ba kham shakmat ma tingi la kham so thu bali ka kham long bale kum to bat bali ka long dale da kum ni ti ka jingjin jar noi ka jing jar ka jing kendo jongi ka long ba ngi shimpor khen diat man bin so tho iki parents bali ka kham kong san mangin hi kai da kan ni ka rukom ken te ke epre ka khubor na ka liang ka jong phi ya ki nong pet ki jongi ka khubor banga ko ban ai na benta ki nong pen ka long ba kummangi ki rangba bat ki samla ngidi ban kan ma ba ki khana ba ki khlung ret ki badan ha ka ju sumar ka jongi kidang ya ling ba shipon ki jing kala ha ka met ka phat ka jongki ti ka shong hangi kumnungi ai ki experiences yaki ki jing hi kai yaki bakin long confident bakin scam ha ka jing mut jing perkhat jongki kumnu bakin ya ling ba ka Lynti ha ka jing im jongki kat bakin ang het nang san namar ba lada ngi bakla ka jing hikai jongi ka jing guide jongi mo yaki nando kini kistam ki dangrin kala ban kata kala we jongki hakaba bha lane hakaba sniu ero ban long nong hikai ka dei ka jing IT lot bat kasam ba gerpang ba dei da kamen sim ba shit rehem ka jong I ban sang ya la ka jong ka school haringkat ka jing la ibor la jong nashikwaru ban I men sim yaki long kbe kinong hikai bat kumju ru yano ki rangba ni ki samla ki badon ni ka jing thmu ka jing serhem bantre bat ki khana ki barit khrang ban aya ki ya ka education ka ba khambha na benta ka lawe ka jongki nga ko ban kin tu ha phiru ba ho kin bon ki jing e ba ki jing kan do ki ba wan ha khamat jongi tang ba ka shong hangi kumno ngi deal bat ki to bat kumju ru khamtam ya ka jingiait haladi bat ka ability jongpi mo ka jingla jongpi namar ba ladang ngim sedang nang gila dangi up shi up kiwi ban sedang kan sakut sakumta telada phila don lupa ka jing tu duk menta sedang no ka jing kiupat kan yai boit bet ya phi kat ba phi don kata ka kat ba ka jing tu jongpi ka wan na ka min sim jongpi baro ti khuble shibon Miss Reaia bat ngakit bokit riang ba fin yo ka met ka phat ka bokot ka bakhya bat kumju ru ba finang kiu kham ta ma ka ni ka school kum inong penya ba finang la ba fin nang kiu shu shaprang bat kumju ha ka nu ka benta jong ka jing ka jong phi khuble shibon ya ka por ka jong phi na ka liang jongi ka didi Meghalaya ni ai khuble ya phi khuble shibon ya phi ro te katu fila yo sngo ya ka khana jong in Miss Reaia ibade inong penya jong ka school jong ki khlung ka waddling classroom te ngakermen phi yo sngo tanat ya ka khana ka jong I bat ka Jingiait Lynti ka jong I te yaine bat ni ka didi Meghalaya nginang wan ra shu ki we ki khana ki bayadei bat ka Jingiait Lynti bat jingno senyang jong ki riu kan thai tang ha ka rempe khublai shibun ngin se shambiang